Kulish pun baro kajing pentip ya baro gitu kiba mood ban apply ka kampulit te ka link menta namta ban apply kani kampulit kala long biang dengan batai nadu Sdang yo don gibam 4 tip te haka paningkong upload be haka official website jong ka Meghalaya Police ke megpolice.gov.in tengah neng lalap direct te ngasui kai hang nei kitu gibam 4 tip kumno banai te nda pila klik ka link sabu opo description ru megpolice.gov.in mo ka website jong Meghalaya Police ndala lej klik yune dot kini gilan lai tali hangne bla debu ten la klik nang tu pilih direct baca notice board hangne ada notice board ndala lej notice board then bisa lej hang te bla to recruitment la klik nang tu recruitment te kasami kan notification hakmat du ka don hapo hangne ka recruitment dan ada nang tu pada ngisa klik ngang tu ngisa yo ka link ban apply namta kane ka KAM PULIT ka balat menta te kala long te kala mi kumne ndalami kumne bade haban klik hang ne kane ka notification ka baningkong online application recruitment process 2024 klik hang ne ndala dap klik nang tu sa mi biang ka notification support te ndala dap klik ya tu ladap klik te kasami kumnen lami kumne bade pinsa yo ya ka link ban apply kane la thong to ka link online application recruitment process 2024 te ki not baro kine advertisement PDF ru pila pan yo nang ne kadikane kine baro kerjendam notice baro kila don lang hang ne apply lu hang ne ma te kitu ki bakwa ban apply hin mobile bade kila ban klik ngane online recruitment te kasami kumne external site sai okay ladap ai okay bade kan sami kane bade te kane ka kumno ban pandap ban registration namta kane kampulit te kitu ki bal ada ban apply bade ngong ye phi ba udon une usain login te phila ban shu login by direct umnon kam shu ban apply asin kitu bal ada ban apply shu login by direct ndala login phila ban login do number phone jong phi ba phi apply dan sapa pandap ekakcha captcha dan sapa pan yu OTP dan sapoi ka phone ka jong phi dan phala login te yo don updang jong phi claim pat phi kwa ban pandap biang lan phi kwa ban apply biang phi bakla ban apply ane phi eligible bro lai tali phi apply tang ka wei te phila ban apply biang sa sisin ne phila ban check biang namar ba ada batai nisin ba udon une usain login hang ne bat ladon kino gijing bakla gi kerteng amne kerteng kemi kerteng kpa pila ban edit biang session like no ya ka date of birth bat ka qualification lanyang ta kiwe kinang la ban edit biang ya ki jing bakla download ekan mit karo ya ban download na kane hi ka link te sakan mau ban check na kwa ban check biang te namta kine gijing panda baro ada ban batai te itu gua ban apply te Sdang no ban apply biang kala long nadu menta kasngihi namta ban apply namta kane ka KAM PULIT te tangine gijing betip kulish bun